Ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package, fees can be paid in installment. No donation, direct admission, 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Nakimat jonggani ka janmi tungini phaim ta shaki mat Khubor naga Jylla. Kumba arspa sanpuai teli gilong yeng hapok lesnong mau kurwat bagan topru ya ginong shong yo kila turpaj ba shaka office trekam jong Meghalaya Energy Corporation Limited mau kurwat division bandawa bakadei ban penbiang ya boarding namarba kila shong dum menta lakumba khan rius ni nagadao basniu transformer. U MP ke Shillong parliamentary seat u Dr. Ricky AJ Sengkon kum unong mikmat pajba ulalek ban pensngau ya ke jingjot jong ke Surak National Highway 6 ha East Giant Hills District kepala donkam ban maramot kerki nagadau ke jingsya penjulor haus lap. Ya ke jingtho u Dr. Ricky ula IT hau menteri ke Sarkar Pedang u bapek ya ketenat Road Transport and Highways u Nitin Jairam Gadkari. Hadin ke jinglap ya ke jing penpoi dakitin sop yeng kipas tang pat kibat tat dor ka hinyu trap youth council harangkat pat ka kenhun na ketenat housing menta ke singi kala le jurep lang yakitin halang gerding lompira hagani ke joint inspection latau ya ka pengkiang ka lenter jongkitin balalap bagi biang nrei nagisan teli kitin balashim sample ban test lalap bagi dei kitin kibas tang ka samla puli balarisok meria kapadai na ka St. Edmunds Higher Secondary School Shillong hadin ke jeng bum sngohun ya ke result ke balapan mi da ka Meghalaya Board of School Education kala phapek niak biang ya ke subject biology hadin bala depek bnia kala yok ban rungpat haga kerdan bakhandai na ka top 10 jong ka Higher Secondary School Leaving Certificate arajar arpusau haga science stream. Kidekot jangka senjuk kinongnya taksi sor bat kapsor balalam khmat dau ba pensup Euroi bat kuntup ru na ka Jets 24/7 balalam khmat dau samla penskam Uria kila lek ban khangtala ya ka office trekam jangka Rapido hamalki Shillong haga arterik Naitung arajar arpsa kajing lek khangtala ya ka office trekam jangka Rapido kalong halor kajing keno baka company Rapido ka shu trekam bean hapok kani ke Jylla claim ka license ke babiang dak bakni no ya pliang ja jongki try Jylla ki balayo license kum ki aggregator ban kamai dak bakit ya ki nong lek jing lek Shillong bat ki wei ki jaka jong ke Jylla ka Sarkar Jylla sian kan sateino ya ka veterinary hospital ha nyumer upper Shillong ondalayo ya ka mangpisa leng ba ka PM Divine project kaban kot kumban riu folklore tengka uba Alexander L. Heck uba dei menteri uba kmi ya ka tanat animal husbandry and veterinary ha ka shitarik Naitung arajar arpsau ulaya tu ba ya kani ka hospital ban sumar ya kimrat on snano tang shuyo ya ka first installment ka ba laipo arklor tengka kaban supply da ka Sarkar Pedang uba Alexander lalu Heck ubalong unong yalam jong BJP pat menteri ka Sarkar Jylla ulaya tu ba ka BJP kala wat kertong ban peniakun ya ka election siteng samoi na Gambegre constituency ya ka ba on sapun benasyen da ka Election Commission of India haga jinga keren bat kilap Pyrthei Khubor uba AL Heck ulai tu ba ulai selok halor gani ka kam kinong yalam ka party ha Delhi batru yau nong pe jong BJP ha Meghalaya tong ini phai menta shakimat Khubor na kelengkari ki sipai jong Indian Air Force kila yok pelaj im ya khat lai ngut kinong tong dok ha ka basakut ha ka wei ka dolenong ka badon ha ka wa Brahmaputra Assam kinong tong dok ha kila sakut nado ka arpu pratarik ujeliu namar ke jingslei kensan hagani ke dolenong layo ban sei yaki da ka bapenon kam da ka helikopter unong yalam kaliang persya halok sabha Rahul Gandhi ula ong ba hapok ka jing yalam jong Narendra Modi kumu menteri rambado la ban weng lut ya kano ka jing kren ru haying dorbar nrei ya ka jing sisyapat kinom la satya ban bore Rahul la keren ya kani hadin pala weng no ya ka jing kren jung u na ka yeng dorbar namar baka khata ya kani am Hindu bat ya ka RSS
Menteri Sarkar Bapek ia katanat Parliamentary Affairs Kiren Rijiju kumjuru Menteri Rangbakari Narendra Modi kila kentu ya ki MP jongga NDA bahabaki kren haying dorbar ki day ban bot kat kum ki kendon omban kren kum Rahul Gandhi kini ki arngut kinong elam ke BJP kila ong baka jing kren Rahul Gandhi kadai ke jing hikai ya ki MP ke NDA bakim day ban tengkan yalau terle Khubor pahara ha Tripura bat Mizoram kila yok kurup yau drug heroin bat ukwai supari ki ba shongdor kumah nreu klor tengka bat kila yok kem ya laingut kinong hai drug bakan top ya kawai kalong kemi kila yok kem ya kini na kawai ka kali kabawan na kithain Assam drug heroin baro ubala yok kurup kia saus pa program bat ushongdor sau klor tengka Kalami kajing ya huri hura ha office jongka Telangana State Public Service Commission hakabaki dekhot jongka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad kila care pelun ya ka office ban penjur shushu ya kajing dawa jongki ka jing dawa jongki kadai ban penbun shushu ya ki kam ki balait ha ka group 2 but group 3 ka ABVP kala dawa baka seng Congress kadai ban pun urlong ya kijing dawa jongka ban aikam arlak ngut ki brio hapo ka shisnem to mentang ini phaipat syakimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei Menteri Rangbado ka Australia Anthony Albanese ula kentat ya kajing khot ngobha ka NATO ban wan ya shimenta lang ha kajing yalang joga NATO ka ban long ha Washington nado ka khandai tarik Naitung ka badairu ka sngi ba ka NATO kan dap nyo pusan snem nado bala seng ya ka house nem khat khandai spa sau khandai ka NATO kala khot ngobha ya ka Japan ka South Korea bat ya ka New Zealand ndrei ka Australia kam tre ban ya shimenta lang Ka Iran kala penrem ya ki katto kan Italy ki risep ni namar ba ki ailat ya ki runar ban pentut hagi jaka tap vote ki ba ka Iran kala bu hagi ri beper kenang bagi nong Iran kin la bani shimenta haga election president ka Iran kala keno bakala don ke jing syak pentut hari bilat bat kumjuru hari Australia Menteri Rangbado ka Israel Benjamin Netanyahu la ong baka Israel kala jan pun kutno ya ka jingkhanra jongka ya ki leno Hamas ha Gaza ula kren ya kani hadian baula le dalade hi sha Gaza ban pai ya ka jinglong jingman ki sipai Israel ki thmu ban khanra khatto ha Khan Yunis bat kila pha mi lot ya ki brio pai ba na kani ka jaka namar ba kimut ban sedang no ya ka jingkhanra ya ki Hamas ka Hungary kala shimti kum ka president jongka European Union namar ba menta kala dai sakapali jongka Menteri Rangba ka Hungary Viktor Orban ulapan bena bala thau ya ka kanhun ka batmai ka bala tip kum ka Patriots of Europe ula ong ba ka thong ba hakman jong ka Hungary kum ka president ka dei ban pen kraw ya ka Europe sa shisien pat ka Israel kala terbom ya ka wei ka ying brio ha ka snong ai tarun ka badon ha gi benta ba shathi jong ka Lebanon bar ha ka ni ka jingja wei ushipai jong ka Hezbollah ula kelnan yap Kisipai jong ka Lebanon kila pentip baka Israel kala terbom nyusin pat kala siat kumba saupusan kuli AA hagi shipho tali ki jaka ki badan hak hapur. Itu gilong gimat khoblai.